ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli phiri meri no ganti walang. Kimat ki bakong san jong ka khubor mata ka step. Jab khupot ka National Democratic Alliance NDA balay lam khamat da ka BJP banyo bat biang ya ka bor sinshar ha ka sin ka balay ha Assam. Yo kedan meningkong ke Don Bosco College Tura ha ke result jong ke examen HSSLC Science ke St. Mary's Higher Secondary School ha ke Arts ber ke St. Edmunds Higher Secondary School ha ke lan puli ke Mas kat kum ke jingpin mi result jong ke Embos minhin ke Sengi. Beliau Menteri ke Sarkar Jela ba wailat miki Shila ya ke ying jong ke Jaka Aida wai Khasi ha ke Shnong mau mirang. Ki khobor ki babnia. Ha Assam ke National Democratic Alliance NDA belai lam khamat da ka seng BJP ka layo ke jingjop ka barat ba da ka bayo bat biang sashi sien ni ka bor sensyar ha ka sien ka balai hadien bala pendep ya ke jingnya vote na ka benta baro shis pa arpun do teliki constituency ka BJP marwai ka la job prapu arteliki seat kan bagi seng ki bekerja ni ka ki bekentop ya ka Assam Gana Parishad AGP ba ka Bodoland People's Front BPF ki layo marshi pau teliki seat Kaseng Kongres kala hersha ka arpotli bat ke AIUDF kala la benjab tang ha artli ki constituency. Menteri rang ba Himanta Biswa Sarma ula long unong penwandor uba kongsan banwan raya ka jingjab ha ka ni election. Himanta ula job yang sasisen na jaluk bari constituency bar kumjuru kiwe ki no elam BJP kila job kat ba bon ki kertong kaseng Kongres kila syak pendim kentup ru ya Ugarav Gogoi. Ha Nagaland ka ukurtong ka BJP u daw chair I imchen ula job ya ka jingi kon election shiteng samoy na arpopra koridang assembly constituency da ka batam lai hajar shispa arpulai vote ya utoshi kaba ubalai kon kum ukurtong shimen u imchen la yo nyo hajar lai spa khat nyo vote kat ba utoshi kaba ula yo saw hajar shispa khandai saw vote hendre mut ki kertong kilai kon ha ka te election shiteng samoy ha Nagaland Ha Tripura ka BJP kala yo ek jingjab da ka basuk hadien ba u Jahar Chakraborty ula job na Dharmanagar Assembly Constituency Pershayu Amitabh Datta jongka CPIM u Chakraborty ula yo vote khat pra hajar ars pa khandai photli badu Datta pat ula yo tang 1,000 iwei vote Meghalaya Board of School Education Embos kelapan menaik result jong ke examen HSSLC 8,000 minhin kesngi. U detro marang na Don Bosco College lalong lado ha ka science stream. Megashri Roy ha ka arts na St. Mary's Higher Secondary School. Berkapriya Ghosh ha ka commerce stream na St. Edmunds Higher Secondary School. Kajing pas jong ki kena ki biakun HSSLC menta usnem kalong prapupra 0.9% haka arts prapulai 0.9% haka science but prapunyo 0.9% haka commerce but kandai pusan 0.9% haka vocational course bondri ki district kila kiyo baha haka jing pas HSSLC jong ki kena pudiem ta usnem kabalong kadak jong ka jing nang bit nang biang jong ka puli puthi haka jela Menteri orang bak jela kon kisang ma usembut menteri orang bak basnya bahalang dhar buat menteri kata sports kila ai khoble ya ro ki kena puli ki bala pas ya ke examen HSSLC 8,000 da ka baong bak result ka ba mi ka long shisha ka ba bah baro ki thop jing puli HSSLC menteri orang bak ulapun pau ka jing sngo komen ka ba kraw ha ka jing pas bah jing ki kena puli ba ulai ro ya ka jing 3 minute ba ya ka mon ka ba juat ba ki samla ki dan hadu banda poi she ka thong jing job Nakaliang jong ba wailat miki Shila ula ai ka jingero ya ka mensim yai sha jongki mola kentu bakin nang yai penet jingmut ha ki jing puli syakman ba jam syafrang ha ka jingim uba asnya balang dhar ulai ro ikino hikai ba ki kimi ki pa ki bala beten nanti yaki Barok kini dalam sarkar kila penceluri ki samla puli bakin jam syafrang ban shim ka bu ki lat ki ba fer ki ba ki yo bat ba ki nyai long bara bor ki ba shane askem haladi haka juga por kila pan pauru ka jingkan men ba ki ne ki kena ki ba wan chakman kin sating shan ha kala wei ban long ki nong no senyang ki ba kit jimut ha ki imlang salang bat ha ka jingki syafrang jong ka jela Meghalaya kini ke khubor kawan shpi nak Akashvani Shillong Kini ke Akashvani Shillong ke bawah 6 ke khubor.
Menteri Berkemi ketena jangka kot kekia ke Sarkar Jelau bak wailat miki Shillong la plipat ba ke yeng jangka Meghalaya Traditional Healing Clinic lani ke jaka ajing sumar de jing hikai bala yo pateng na min barim bala pli ka Akashvani mau merang ka bajengai tang kumba 10 kilometer na mau kerwat Southwest Khasi Hills District hakmat ke jing sakhilang jung MLA ka Ranikor ba PS Marwen ki officer rang ba na ketena jangka kot kekia lembat kinong ai dawai Khasi ya ketika yeng jangka Meghalaya Traditional Healing Clinic la tei da gajing kesan pisa bala yo na ka Bio Resources Development Center BRDC Upper Shillong baru na gajing no senyang da ka kenhon bala tip keteng kum ka nong sumar dawai Khasi nala Association NDKNA habakran ka jinlang play ketika jaka sumar nongpang wa wailan miki Shillong loong baka Southwest Khasi Hills ka ke district ka balai bandan ya ka Traditional Healing Clinic ya ka baka sarkar ka prasyang borba ban kentiu ka jing ai dawai Khasi ka Little Star Secondary School Baridua kelarung keteng ha ka top 10 ha ka result jong ka examen HSSLC arhajar alpun rio ha ka Lanpuli Arts baka swastika giri kala yo sau phogi marks bandan ha ka kedan ke basan na pedenggi lado ketika school kala penlong ya ka program lekmen baka jingne buram ki khna ki belapas ka principal jong ka school ka DN Sharma ka ong baka ni ka result ka long ka dak ka shin ka babha wat laki dang dan tang khnet khna ki be khon ya ka ni ki examen na ketika school number ka pen iye ka jing klan jong ka jing ai jing hikai ki khna ki belapas ki ai ka nam ko buram ki no hikai ber kham tam ka jing ai men jong ka counselor ka Megha Sharma kinong hikai beki ki nong trei jong ki school but college deficit ki badan kaleng ka Meghalaya ki lai shimenta ha ka program IG hikai ka bukerpang ka baide ka jing thmu pentre kam ya ka Meghalaya non government school and college employees centralized fund scheme arhajar arfun rio kani ka jing persang kalong hadin ka jing selok apo ka jing lam jong menteri rang ba konat ki sangma kinong shimenta ne ki jaka aji hikai ba pher kila wan chaka ka program aji hikai ban paru ya ka jing community ka ba ki don hadian ba kila shong tha na ka kam ki seng ba kan hon ba pher kila pedang so bhai ka jing persang jaka sarkar ban pen bha bat pen thamai ka rukom ya jong ka tre ka ta ba kila pen sngow ya ka jing nan kam banya tre da ka jing ya sngow tho jing mot lang kini kai jong St. Peter's High Secondary School pendeng re bo jong ka Khasi Gender Deficit School Teachers Association kila penlong ka poster awareness campaign ka bapen pau ki matre kam ki be day bat ka pension kani ka long kom shibenta na ka jinge tre lang ha kani ka kam ka sarkar jilla ka ba ka dang tre ben pen bha pen thamai ki kindon manai jing men toy ki no hi kai deficit anda kila chong than na ka kam ki nong shim bata kila pen pau ki jing snow hun halor kila tre kam bala shim kham hashwa bat ye jeng kiran ki barang yat menta ki bathmu an penwandur thamai ka tre ka ta kila banjur ya ka jingnan kam ban pentre kam ha ka por ka babiang ka poster campaign kala long ka baya jai klem da dan ka jingsha penthut ha ka por shim class ka pa pen paw ka jinga tre lang hapdeng ki nong hikai kinong hikai ki school scam ba ka jinga kiran ba ka sarkar kanyalam sha ka jinge bet ha ka banya biang lang na baro arliang Kamegeshri Roy na St. Mary's High Secondary School ka blayo ka kadan lado ha ka HSSLC Arts arhajar arfun rio kalapan pau ka jing smokin dat ka bakraw ringkat ba ka jing kemen ka bahado kata-kata bakla la banyo ya kini ka kadan ka baningkong ka ong ba ka jing job jong ka dei na ka jing yai pule ya ka ei ka ba ka layo jing hikai ki mock test ha school ba ka jing IT arkanta ya la ka por man la ka sngi ban shong krekon Kamegeshri Roy kala ajing mo iki pat ki para khna bakin pulia bhai ki textbook ringkat baka jing sngow tho ka basai bat banyakran bekino hikai lada ki don kanu ka jing sngow artatin katu kani ka khubor kala kot baka lawan chpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka taha ka por prabaji inya so baka Delhi station na ka menta ka khubor ha ka tin hindi badan penbu ka khubor phareng ka por pra khatsan minit kani ka de ka Akashvani Shillong skobha mana menta yaki khubor na Delhi